Kinong Balaying Breu Hapok Kashatri Juga National Domestic Workers Movement Meghalaya Region Hakakat Handru Terjeleu Kin Penlong Kajingakhi Dakabami Surok Banyak Pejba Kaban sedang namadan yoreng help Haduk manan malki Kakongwan penhun Kalethu Bakane Karali Kadai Kajing Penpau Kaseng Syaka Sorkar Halor Kajing Lek Kelut Bat Kuman Yaki mat jing dawa Bakakan hun keladawa Nadu Arajar Lai Bakantup Yaki Nong Balaying Breu Hakalebor Lo Kabalong Kaany Banyadai Kiba Balaying Breu Banbu eka minimum wage nalor kiwi-kiwi kijing dawa. Kajing temu, jang kajing khot, jami yang tadi press conference minta kasih kalau ba, bu eka tak appeal mo, ka request hak mat jang kitra, mat jang imlang salang ba, nama hak kan real tarik kandan kajing rakhi, kerpang eka di kasih burang ba jang kinang trai ya, tiba hak tu kasih laki trai ken yes nok tilam dak ba. Ki ai ka shuti ya ki domestic workers makin yo ban nation kita la luat hak di program kan mau hi du mensua ki long bet ba ka sarkar kan ithu no ya ki dong training kun ba ka ithu ki bagi nong bela ha kita ki thop jang kalibelos ma lani kita ki an ki ban ai jing ya da ya ki nong train nong bela te hadu mentai kita ki mat jing dawa jongi ki shulong no kiba susah hakikat ya kiba nakapor sakapor ni haban ai mo ya kata kador khas ne ka memorandum kat bawan ka sarkar kat bawan CM ni kat bawan ki minister ki badai pai ya kadi katanat ka jong kinong bela ti khandiat le setang kawai ka ba hakadi ka jilla ka jongi kala ba ngala ban ong ba ka sarkar kala le kalong ba kila supenrung ya kinong trayeng apa ka thop jong ka minimum wage ti hendai kata ka jing penrung padaru kalong ka basitan mo namar ba habaki penrung kidai banda bu kata kador tray lani kidai banda ka sarkar kidai ban bu kador kumnu kin tray kadu kin lik tray khnang ba kitrai ki ba ai kamru kin sothu ban siu te hadu manta ka jing ka bangi ya kandu kalong ba kini kinong traying ki jongi kimyo kador ka bayaran kat mo le se ka we ka jaka ki la ban siu ka we kador ha ka we ka jaka pada ka ba khamlong pendong tang khampaji na sor khandia ru kador ka kham hiar no ti hendai ka kam ka ba ki tray pada kalong kumju Tedai halor kani kanong rem baka ka union jong kinong trayeng house nem 8000 khatra hadien ka jing ya kandu ka jongi ya menteri rangba bolong sa konrad hi how to usnem ngira pelaj ka wage card ka jong na jong da ka union hi tibat menta usnem ru ngin pelaj ya kata ka revise wage card ka ba ngira penkiu yang ya ka dor tray ka jong ki nong bela namam ni sothu ba hapdang ka jing kiu dor jong ki marba mardi ka jing kiu dor jong barok kitian hakayo hahat bangta ka jing kiu dor jong ki bayin baisam ki kot school ki bai school na dong shadong ni sothu ba ita ijing tray ki ba ki itulok iba ki ni ki jing siu ba ki ni ki nong trayin ki yo menta kinumla ban ya kot bor ban pendap kita ki jing lut ki jing sap ki jong ki 1000 khatra ka wage card ka ba ngila pelat kalong hakador 8000 mo shikanta ikini kinong tray kenta mo sajai sajiem nangta penkhuying sem saktiar kadai hakador 8000 shikanta ti nangta pada yakini kinong traying kalong hakador 1000 shibnai kabamut ki bahapan tray hakajuk kayeng baro shiswi mo kata ka bangi khot ki full time workers ki tray be hi be try na room step adu damin te kata ka dei hakador 1000 tangka kala banlong ba ki tray ka kaming kamsem lani kinri khlung lani kinri ki bala temen mo nama hapo ka thup jong ka jing traying hi ngimla banong ba kinong traying ki tray tang ko ka kam nama ki pun ba ki kam kidon ki bashulai ban sa jan kidon ki bashulai ban sa tiar kidon ki balai ban pensiu ki try kidon ki bahab ban le ka dinti le bu school le chaw school nata kidon ki bahab ri ki khlung kidon ki bahab ri ki temen kidon ki bahab pek per no sumar ki per pun koi ki sentiu ni kitai nata kidon padaru ki bahab ban shulai ban abieng ban sem lani ban le chat ban le tiu te halor kani kanong rem ngisam jing e shibun ba nginyo kata kador ka bayaran kat ba kitrai ken siu mo hoy ngimong ba baro kitrai ken siu kador ka babet ka babiang ya kinong trayeng ki jongi hadu menta shua bangi ngin pelaj ya kani ka revise wage card ka jong ki union ru ngiyo i ba kiladon ka tu kat ni kitrai ki badon hi gajing sothu na ladi mo ba kilapan kiu ladi ya katulok ka jong kinong trayeng hendai padaru ba ngala ban ong ba barok pada kimlong kum tama kidan ki ba ai bat kidan ki bam ai
Tingi kwa ba ya kadi kajing siu kan long uniform namar ba baro habangi haban pe ya kajing lut kajing sap hieng ngia siu na kaju kayau ngia penlut ha kaju kador. Te lada kajing yo kan duna palat lada kajing yo kan rengkat te kan syam jing e shibun khamta ne kini kilong yeng kiba buon ba kinong kamai kide ki kenthai. Jing le burom na ka benta joki ka ba ni jule man laus nem ha ka sistem ni le burom ya ki brio batre ying brio ta ka de ha kata hi ka jing kamut ka jing le burom jongi ta ka wei ka long ba ngak kepat ya ki member makin ya mi renti ha ka tugas ni khandu tarek ha ka jing le burom ka jongki bat kumbangi kinong trayeng brio te sakaway pada nga kapat ya kitray bakin syuti khnang ya ki brio ki batri ha ki yeng ki sem jongki bakin yo ban ya syem bentalang ha ka tugas ni ha ka jingle burom ka jongi ha ka khandro tarik te nga kapat sai sisen biang ya kitray bakin kimde ban ot ya ka bainong sni jongki ha ka tugas ni baki yo ban ya syem benta ya kan ni ka jingle burom jongki jongka domestic workers dia ka bangi ju pelong menaus nem